Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki kynhun seng bhalang jong ki jaitbynriew Achik na ka thaiñ Aradonga, West Khasi Hills District, kiba kynthup ïa ka FKJGP, ADE bad ka AYWO, ki la pynlong da ka jingrah lama ïong ban pynpaw ïa ka jingsngewsih halor ka jingsynreit kuli jong ki pulit ka jylla Assam ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Mukroh, West Jaintia Hills District, ha kaba san ngut ki mynsiem briew ki la duh ei ïa la ka jong ka jingim. Ki nongïalam jong kine ki kynhun ki la phah ïa u kyrwoh sngewlem sha ki bahaïing hasem jong ki san ngut ki lanot kiba la shah siat ïap ha ki pulit Assam ha ka shnong Mukroh, bad ha kajuh ka por ki la pynpaw ruh ba ki ïeng tylli lang kawei bad ki paid Khasi Jaintia ban pynrem ïa ki pulit Assam kiba la thombor ïa ki paidbah da ki ktang suloi. We, as the people of West Khasi Hills area, we would like to give our condolences to the people of Mukroh and to the brothers, sisters, and to the Khasi and Jaintia brothers who has lost their lives in 22nd November 2022. We condemn the Assam police for killing of innocent people in that area, and because we also, we face the same fate out here in West Khasi Hills border area, we would like to give our condolences to the family. Sha nga ïa da ni sumai o ïa condolence service da ka ngon sha nga ïa je sumai o ïa Jaintia Hills o ungka pa upasani ka men sha nga da o ïa Meghalaya government ko sha nga ding thang man sha AD ni kata, NGO srang ni kata sha nga mon mon ta tinga mukhang chi ïa an chi phari rong an ching ni Meghalaya state o ba Assam state ïa mang state ki gini o ang ja china kata sha nga ïa state ki gini ni ki sepo mili kirka ni ko nang e aro an ching mukhang chi an chi phari ne ka chana kata sha nga Meghalaya government ko sha nga mon mon la try nga.